seng KSU ki mut shim ïa ka lok jong ki minister, ong hooid dang sngew ïahap. Ka jingshah kem ïa ki nongïalam ka Khasi Student Union, KSU, halor ki jingjia kulmar ha ka 19 tarik u August jong mynta u snem, ha ka por ba ki dang pynlong ïa ka rally ar shaka ryngkat ki lama ïong, ka la pynlong ïa kiba bun ban bitar ïa kiba don ha ka bor. Hangne phin ïohsngew ruh ba na ka liang ine i longkmie i la mih shakhmat ban pynrem jur namar ka jingpynngat ïa ki ha ki kyndon pynïap briew. Ha kaba na ka liang ine i longkmie i la ong sngewbang hi haba u briew um pat ïap ban shu pynhap ha ki kyndon pynïap briew. Shibun ki bynta ha kane ka video i la kren, namar kata sngap bad peit ïa ka video haduh kaba kut. Khublei shibun. Sngew kumno? Nga te nga shu ïohsngew ha media te ba hana ba kita ki seng KSU na kiba shah kem mynnin te ki la shah pynngat ha kata ka, mo, ka case pynïap briew. Te ngan ong kumno, phi phin ong kumno paidbah? Sngewbang hi pynïap ïa u briew ba tang u briew um pat ïap. Shu kynnoh beit ba lada ki kynnoh pynban ba kitu ki seng KSU ki mut shim ïa ka lok jong ki minister, ong hooid dang sngew ïahap te namar ka dei ka kam bym ïohi lang u paidbah te. Pat dang pynngat ha ka case jong ka jingpynïap briew haba u briew khlem pat ïap te shano leit pynngat case. Te ïa u briew bad da ba tih ïa ka surok, pynngat nongleh ïa u. Ka mut kum ka jinglong lei jong kine ki minister em. Lada kren pyrshah ruh ki ong ba kren pap. Lada ïa u briew ba khlem pat ïap, u briew dang ïaid tang ka rally ruh ki kynnoh hana ki ong ba u ngat ha ka case pynïap briew, te shu ong beit ba kitu ki nongïalam KSU ki mut tuh ïa ki lok ki minister ruh ong dang sngew dei namar ba ngi paidbah ngi tip shino ïa kata ka jingïadei jong ki, ym dei na. Pat dei hana pynngat case pynïap briew. Kumba pynïap briew lei ka sorkar te ïa leh kumno, ïa pynngat case ïa u paidbah. Phi paidbah da pyrkhat bha, lada kam jia ha ïing jong phi ruh lehse lashai lashisngi dam don shuh ruh nongïakhih em. Nga la tikna ka jingïap ym dei tang ïa ngi kiba pyrshah sorkar, ïa baroh lang hi. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka jingpynïap, kam shong ïa ta ha ka jingpynïap, ka jingpynïap lei ka sorkar la long kumba ka pynïap ïa ka jingïoh jingmyntoi jong u paidbah ba bun balang, haba kam sngap ïa ka jingdawa jong u paidbah la long kumba ka pynïap briew hi. Te kan ïapher ïa u ïa kata ka jingpynïap briew jong ka sorkar. Te nga ngeit ba ki sngewsih ïoh lehse te ki lok ki minister ki mut ban phet bad kitu ki nongïalam seng KSU mynnin te ki ong kumto, hynrei te ym sngew la ngeit phi ban ong buh case pynïap briew de. Te tang kumta hi nga shu ong ïa phi ki paidbah beit husiar namar ba haba ngi la ïoh da ka sorkar mynder em ngi hap ban husiar. Na kata ka daw ka hok katne ka jingjot ruh ka dei na ka shympriah kti jong phi jong nga paidbah beit. Ta ka daw phi hap ban kham pynleit jingmut. Haei kane ka shympriah kti jong phi phin leit pynnoh. Na kata ka daw ka shong suk ka shong shngaiñ ka shong ha kane ka shympriah kti jong phi, wat ju pyrkhat bakla ba phin die noh kot ïa ka vote jong phi ruh. Lada shu ïa um snam beit baroh 5 snem, dei lut ruh u briew pa Meghalaya. Ïa leh beiñ bad dkhar, ïa leh beiñ bad sorkar. Haba ngi la ïoh ka sorkar, sorkar dkhar. Te tang kumta hi. Khublei shibun.